ba nami ikisi ka jat benreu kala nangmi shibun ki nong samaria babha la kalong ki kenhun ba pher bat ki riu shimet ki brale iki kam isen a bat senyang syakitu ki breu lani ki long yeng ki badan kam shisha ya ki jingyaram omla ru banlen bah ka bakum kene ka juk jong ka jingya be shala ki jong ki kam ki jam na ka benta ban penbit penbiang ya ka yeng ka sem la ki baduk lani ki baru spa bandurut na ka benta ban pha skul ban penang penstat ya la ki jong ki khon ki kiti bat don ru ki long yeng baduk kimla ban pha skul ya ki khon ki kiti Henry ka khubor ka ba ajing kermen ya ki khon swet khon rangli ki ba klem kmi klem kpa bat kumjuru ki to ki long yeng ki ba mat shisha ki jingjanjar ki arngut ki shikurim ki ri ki kedup ki sumar bat penang penstat ya ki shispa arngut ki khon swet oba crossland marbanyang bat ka kong anrenja ki ba syong basa hapen thorba ki de ki arngut ki nong samaria babha ki bari bat kedup ya ki shispa arngut ki khun swet kan thop ru ya ki to ki long yeng ki ba omla shu ban sumar pandap penbiang ya ki jingdon kam jong ki khun ki kti ki don arngut ki khun shanrang bat kan thei kini ki arngut shikurim kiri bat sumar ki khun swet ha ka we ka yeng mala ka ba ki shuwai hapen thorba nalor bakiri bat sumar kini ki shikurim ki le baharu yaki dak ba pha skul bat sumar baharu yaki hakaliang ka kot ka khya layu iru baki khana ret kidap da ka jingkmen hakani ka jaka kim pensap e ya ka por henry kiminot thop ban khrekot donru ki bala kham he khamsan ki yarap kam ban shat ban tiu ra yaki ding bat kumta ter kebas ngotanat shushu kalong banakani ka jaka sa kidon hadu laingut ki samla ki bala pendap ya ka ba lengba da ka jingkershan jeng uba crossland marbanyang bat ka kong an renja ha ka jingya kran bat umau por uba crossland marbanyang ulapen itu yalade ba ushakriru kum upasta jong kabalang now generation outreach revival assembly ulayathu bakilas dang ban shakri ya ki para mensiam ha usnam arhajar shipau arhajar khatway dak balet banyalap ya kaktien ublei hayaudu paltan bazar gari khana bat haki jaka slum bat kimdon jingmut ban ri lane sumar ki khonswet handai namar ba kamensim kamsha bakin shupet ya gajing e jingjanjar kaba kilayu i kumta deha usnam arhajar khatsan bat arhajar khanriu bagila sedang ya ne kam ban shakri ya ki para mensim da kabari bat sumar ya ki kumyala ki jong ki khun ule thuru bakidon laitali ki jaka bu khonswet kata hashyap bat hakenshi nalor ki khana ret uba crossland bat kakurim kiri bat sumaru ya ki temen ki kro kibam don shu ban sumar yaki banri bat sumar bat penbit penbiang ya kejingdon kamlong kabasuk ya uba crossland bat kakong an renja henry kini baro arngut ki IT lot yalade mat bat mensim ha ka baki don pat ki ba ajing arab kaliang na ka benta jongki Keting jonga di crossland marbanyang te saya khot ngai cross te nga song sa ne pentorba Shillong bat nga sekri rukum wayne ki pastor haka balang now generation outreach revival assembly te ngala songkurim dan arngut ki khon so kentai bat senrang to khuble shibun nakalang jongaru yopi opila platform ba pi wan ya kaban sim ya kanika jing ekran ban tip sapang kanika jing sekri ke jongi hangne te skwa bne thu nadu ka bas dang hi kumno kanika urlong bat na dai thu nga nong no ngaso ki kaman sim ban dai thu kumno nadu bas dang ka ba bleu la yalam bat stanat penjir thu ban phai pat ka ei ka ba bleu yalam kan te hakbai de gajing sekri
bat kini ki musim ki koridor mo ki para brio ki ba don hapdeng ke jing don kam ke jing kener ke ketika diang ke ketika man ki khamtam ki longyeng ki baduk khamtam ki kena ki bom don kemi don kepasyo bat kumta tatar ki long kemi ki teman ki ba don menu pet ki te hakabai dai bat ke jing sedang kat dai nilai train nadu tu gi snam arjar spo arjar khat oi tu gi por war ko sedang kan mau bang syek ya don ke jing syakri ha yo antara hantu hapo tu galan Paltan Bazar gari khana Jalupara gitu gi jaka satu kan tengi syek ya sokhya bhang pet gini gi tu gi basa ha ki slum mo ya gi kena ki kelung ki badan hang tu nang tare kitu ki ba syia lum kot ruben lum tinjot tiga penki yangi pet ki kena ba ka skul kem yo banet ki haban kamai da kabali lum kita ki tiar gitar kumta kan ti kapelong ngi ba ngi ju lej banyi kendu ki taman sotu bat ki kan ka jing ke ba pelong ki ba kenlong hadu katu ka kata ka jing em ngi ju lej hatu jaka basa maki ka ba ki don hang tai kan haka jing jenjar te hayo hatu sei kendu ki bunjat ki brio ki badan ab deng jing jenjar ki ba poi ha kut lat kan te akan mau tu ki por bang selej tu ka hanyo wa kumjuru ma ngarunga de syakri ba syakri ka gospel ban penbenai ka kubor ka jipuni mutrai jisu tingle ban slok ki brio pelong ka jing duai ban balayat ka por kumta tingila nang itu ki brio hayo hahat tingia ngia wai kudam hayo hagui ki jaka kudam ta hayo tingi pelong ka jingseng hangta i pelong program hangta ka isai lum gitu gi kena ki basu bom don yang don sam jilum gitu gi brio ki ba su im da ka ba karten jot ki basu lum korban ngisai ya songkai bat ki hangta kudam don ki por ngisai peni film don ki por ngia kran ya hikai jing ruai kum ta tatar tegalayat kum ta por bat ka kiawan bet man ka sisin stiong ji kendu ta kan kiawan kia ngap kia sultanat nang tare ngiyo ban penselur ki kan man yesu ki sepanga gospel ke jing nem try jisu bat ka don neki ki ban kam ki jing duai ngi pelong ki jing duai mangam jula klet ba tu ki por raja ba wei mensyu kran ang ne wei ba penya ka don ke kinja patakia dukan dekiat ang tu ki ba jaka yo inga pastor yang boleh via wai pulut pisah itu kudam untuk mah via siul hajar si benai via penerkam tang sisin setio ketaru tang sekentar kentar ya boleh buat pelong nak adukan jungi tengalah so kendit no nong dah i tai brio iba dan kum kata ka kam ke baki penyat mo ba jaka ke baya ba medi yang wan kan khang no kloi ka singi ko ba fi pel wan mo fi oh nga to kalong to ka biang te pelat no ya kata ka dukan ngeli pelong me no ang tang te arsnam kan thi sisin stio ngi kendo yang ta te hanta lau jong no ya long ji seng patakiat te yo manya slok manya samel gospel yo manya ngap ya ka jing jong ki brio pli bawan hang to yo ban kersan ban seluruh ki ban penduai ki bat layat kumta ka por tingka japat aku ke sengi ka ba i tai basi lilang bat nga yo i onya yang pastor pilong mo ban ya le duai ya i kong i ba non yeng don sam ki basu tia selenti sengkin yo han don bo khono badang san snem te pilong mo banda lelang ban lipenlong jing duai ye i po hospital ha po don civil ti stom jur ba tengok boleh mlong mo kata ya le ti kai ka baja kalong lele yang ta hospital civil dalapo yang ta
kemba yoi kita ki nongpang atau po general wat labu entah kan ter sekani ko ikaliang ten lapet pat uta perlok sangai yang ai te stage kendong marway teng pej sa atas kendong au di te dang lapet hang ta yoi kita kesnyu ngi lahap lut ki khmat lat leo stang sieng makasnap tin dala lej hajan ada jakabathia mai ta pej isang sot ye marway hang ta iut ba jor ga jingpang nang ta ada kawan sa jing smau tung ka ba sosir khai nomor la ki artayo tam la sudan na kata ka jinglong ka ba priya penhyar klam sange te marway hang ta idon dengan dale hang ta ka baningkong ka li i kan ong senu ba umdan ba apsi api ngutip bodon tau ulok jong iru ba nayo hi kan gi basu baik kitnong hayo ta ngong senu ulok jong pi itu inga yang au lawan bu inga ni hospital mentala artiyo tam anda ki doktor ki nas kila ai ka slip dawai benithit diaper klemon mi syo te ngong to tingi ngapni tu eladi ban ngong yu kwa ban pelong ke jing dawai kerpang ta jong pi kalong mon pendawai pi yang aku boleh kamlong tengok sya pendawai dengan kwa ban ai ke jing slok no yu pi na khtin jong blai tendala ngelasdang menyekaran kan slok sepangka jing ie ke jong blai ke jing map ai ke jong blai ngi slok sepang kumno ba utraji su la ba lakit no ki pop gringkang ki jing pang jing stom jing susi jing kuslai ki jongi baro ala ka jong kamet lor ka ding pna la tap yu si bala la mi pat lai slok i ka ta kai on le pi pa shu blai on le ka kamba ka jing im ka jong pi pen sem ka jing suk kan dekat mengenang keren hanta jauh ki umat iam iyo inga te ba ngati ngala de kan nong pop ka ba ka nong pop ka ba khrau nomor ba ngalale lendet yu blai ngalale lendet ka yeng ka sem bat ngalakut ha ka jing sha te sa ko marau ha ka kiat nomor la langop ha ka jing di bi bli tai kong tengok phai su blai menta utrai thau thoma ma pi pen sem ka jing suk bat u thun mat ya ka kamba jong blai ma ngong duai kan hu yo i pe janga yo ngam nang ban duai ngong kam le le ngong blai pe ya ka ta ka jing nang jom nang ban duai blai pe ya ka do nut ma ka jong pi ne slok i hanta kan te kat banang keren hanta te ngong pi kwa mo ban phai su blai ngan lam pi ka jing duai ngan ma hi kai pi ka jing duai tengai lam i ka jing duai jong ka jing IT te ondala duai hangta te lakut ka jing duai ngaru ngala suhun no mengalit kadang ta kata no ngala suhun la sukumen ke i ka ba ngelawan ban pelong ka jing duai slok i la yo ban pendap ya kata mai ru la susuk men sim la yo ka jing duai te dala dap kata tengah sei pisan no plus ti aspa tengka ngamut ban ai i ata ka por ngayo so bikren inda keren pat kalau ka sur ka ba tulot bah kam sai bah ne te ngadam ngan ngandala dam nga kali i ngong pi ong yu mentan ngam su thu bah ti ong he ki sur ki ba tulot bah kita kentien ki jing ong ki jong i manganum la klet su jing im jonga nomar ke i ka ba iong su pelong nga bon susun i kala penuit ko men sim jonga la penuit yang hadu tata nomor yang kini kentien yang menin baru simit ngasliang ngapan dan mano bai yang te ta ka por marsnyo so kentien so belah tli du sedih do dot janga ngabat ta pisah keti ngapai ka pelong yang bangan keli la dia kan mentoy yu bangan ai ni pisah hai tang ba en penki keti ban sim tu bilot hasanda thia jong i ru imla su te ta ka por na syong to kong ngan sa wan mi byang ngan sa wan pe ke bangila menyerap pi te andala mi nang ta baru sisgi ngaso mengasui be ta dur snyo ke laha kikmat ke la tlieu stang sieng ma snap ngaso masu smasa ta ga jisma no ta na jithia jong i baru ising la ya ta kapor onda la miet ni ron ga wi ge seng duai ha ko ge yeng te
Kaya ke khubal momut man keren lu kam nang keren syuk lapui keren sepang jungi pelong jiduai ta jeseng ta jongi tiga basutunat ke long bahadin bela wai ke jeseng kinon arngut 4 kilong kemi na po ke jeseng ki ba wan ha taksi yo inga postor wan chau yang ni li lang bat fil sai dang step en li rap itai kong ta nga sukumen ngong don gini kilong kemi ki bakloi ban yarap mo tengok ki torak ki bedsheet rak ki blanket rak ki jan keliang wakum ta ta ki jun kambro ngong im don ni nomor dei bom don yeng don sam don ni ti kum ta si bobot ya let bat maki ki la yarap man pun kuat na dong sedong daladap ngadang ngai kran mat i ngakeli ngong ti thu mentai nga ilok jong pi hain chami i niwat i ban yo ban don lang bat pi tom jur palat ti yang lok jonga basukit deju hayo bom don yeng don sam stia hayo don bo khun jonga benang san snam ti tengong kerteng ye we mo lok jopi yang ngamtip kerteng na masih khot ubadu tengong to liwat liwat leng kita badu gelap ikan dua yu dalai ikan dua kali ngobeli mo pi lok jopi hospital yang ngamla sa ban pe bustom tengong to ya thu yang amo ke jing ke jong pi ba pi hab ban fi no om to hospital ga mental arti utam tu ya thu kan ong ne om no kan ba ngiru besebelas ni kum ni ladam li belaru kum yo bam menta uni khun jong ka ro hospital rum sa ru ban song ngi menta ngi su thia kat sebelap basam ngim don yeng don sam tengok ong ngi ngape ngi kwa menyerap ipi ladah pilong ti don kam ipi hospital tingi rungi kwa menyerap ipi ke by the way the sin by bam ipi ai tingkat pengilai ingin nyerap kan tu tau badu do nga uniu khulung pat nem no yang da pi biang pi ngin bu aku ke yeng ke bat kadang don kimi hospital dalami mi hospital ting se sau no kan te ong to te la blen no mu hospital yu tau khulung da ngila pen bu no aku ke yeng ting la pen nyerap ban sumar hang ta hospital hadin kat Tunisia dah anang stom jor hadin tu gi pengeria ICU na ICU pada sausi sansi tu pun ngam step long ba ka layap tengong toto ap wan tu hospital nak step la le tong ka bah pentip segi bahiyeng mo jong i wong so long lalut balik pentip segi bahiyeng mo wong to da phim so long lalut tengong ya li lang bat nga nomor ba kan bahi nomor penle akuno menta piru basutia ayo ini bom don yeng bom don sam ba su im tia bong sunu la long homeless to ya li lang ting le ita dan puli la so pangnut yang kapara lo jong mo klat yang tawara no sa yeng jong i ya kamet ting la su kamen nanta ting yang la dis num no kila yo man don ben simti sa kamet te kelami skoi ke jing pada bumio jakatep tengi terwa kadang jungi on bumio no te nge tap saka lum tap balang jungi tingin sapenya bengi hiru ka jing on tap entah kan tetar ting ladap kata kam dalamit lai song pada kion ra atau khulung ta san snem yang ini le omnu ba ni khulung yang ya pastor nem nu ni khulung nga ini tu kedok senam jung pi te perkhat mo fikan mo hayang asam ti wei na kita ki kenjan ana yo tangan sim na nga tengala su keman khulung san snam la yo manai na betan ana ti yang ajumul lam se pastor ngen le aku no stang la ribu yo apa hostel on long melien ya ka disiplin on long melien ka rutin kumtan yo jingkai khambah kan ti makiru ki penpau kan yo ngi basu belasi kumne tang manbu ke skul ke baminski ru ngena so sam jinge ti manbu kat ke hostel te sam jinge kan ngale kumne kan nga don ba penyat ke skul bodon hostel lut umalai san hajar tam ai sistem te lada pi alum pi si para ya perkhat kumno ngi ru ngan seperkhat lang menyerap mo te ong to da kila yu nang ta kila ya lum kumta ki pentip nga kan oh ngila ada bi kendu bagi pastor ngila man mi tang 10 hajar tong tinggal akular ong mengin siarap te ila dir menyerap nei rum te tong to ngin sia perkhat
Menu kata ka bas pawajar bayo layo sir ka first installment. Tiga basak bring lah bakli mengingat ke by school bayi. Tinggal bu school yu tau kelung. Tiga tahi entah school sisnem. Tiga kata ka jinglong jong lanang yo jingkai lanang biang kan don hostel. Ti dalakut ketua school session benda lawan shaw no la sano bet bat I tai nana kan. Ti tadi kena beningkong do bang yarap kan. Ti hadin jong tapat kidan segiwei kena napo naslam kidan segiwei kena akibat nasya kiwei gisnong ki belong ki kunswet kumta teter kila nangwan ngibu angta hostel te hadu senam arjar khatsan ki don khat wengut ki kena bengibu hostel bengi kersan bat khat wengut pat ki ba ngi kersan ki bakendit school na yeng te ke iga baja pat kalong ba stegi por ngimdan jingmut ye bangin bu ka yeng nam taki kena Namangi don ke yeng ka bang ibu na kam taki teman ki bomdan menu ban pe semari ki te nyong ikena ngin sipen bu ki hostel ri kam tu kan kersan na pengilai ondrai ge iga baja kalong ba haus nam arjar khatsan manga be ilok jonga te ngi sukhyang pe ki mar badal akut ke school session hostel session ke iga baja kalong ba bun ki gumdan jakasa sakma sini setai dan ki pentia kisah hayung meni te de katakan ka pelong ngi ba ngi lasudai ka por ya kaban sedang no saka yeng ban ri ya kini ki kena kan te kum ta hosnam arjar khan rio ngi sedang ya kaban ri no ya sai ki kena kan te tu ka por ina ong man sim tang san chongut e kena tingi aka snam meningkong yo lum hadu arpundri ngut ki kena te kumta tetar kanang ya ki por ki snam pada kilanang bun ki badon kam me ke jingerap ke jongi te kilanang pediang te hadu menta pat ngidon ngomba sispa arngut ki kena bat senrang bat kentai kan te kidon ki balahe kidon ki ba tangrit la ya don lang ta kan abide puli putingi ngi kani gari ke ai ka ba ngi don ka donut ke jongi nomor ka puli putih gari ka hok jongi kena te ngi pa school lut je baro ngi pen wat don naki ki ba suppose nam karta kidang yo sedang di school sedang di school ke nursery kidon naki ki ba ka jingklan no kimi ki pa ki jongki kila sange ki school de ki lai snam ki south nam ki san snam te ngi pensulur be ki ngong khile ngi kwa fi bo fin late school bo fin num sange te ki don ki ba ngi pa ka school bo min sngi ki don ki ba late school min step ma karta ka jongki kala he bat ki join de ki wei pat ki vocational training ngi penyerap ki kata bentah kan dan ki training kapsnyo beauty parlor dan ki badaki ba training carpentry kum ta ta dan ki dan ki ru ki ba menta dang men kani laingut ki dang dep ya ka BA sukumen hai ki ru segi dan segi ba menta ki bala ya puli ha ki university te kum ta segi manangil school ru ki bon he ta kani ka long ka ba nomor na ki longyeng ki longsam ki jongki hi ki dei ki ba janjar mo kuma fitep ikem la panyarap tikani ka long ka jingkersan ngi hi nang ne kata kurukam bat na hakabai dei bat ka jingkersan kini ru ka kadi ka jing pendap ka jong play hi yang ru ngila ban nakasi sekasngi katai ke jing kai ka bangi kai sana barok kan yang Dapidon kam kanu shwa ba pinwan ha yang ba I lok janga ki khot ipai mai ngo shwa pinwan ipai mai ba pinya tu pidon kam ngo tu shwa pa ba habnang ngo tu shwa yu tengok bu ka jing dwai blai on pendap penbiang kan ti kata hi ka ba ngibu ka jing dwai blai alam pendap penbiang na kasni sekasni ta ka bai dei ba ki jinon kam baro kan ti ki jinon kam ki long ka ba bon ka ma laman sutu bat na hoj
ki don ki perlok ki ba itu itau ki ba ai ki jingarap don ki ba nakapor sakapor nang tare mengiru ngi don hi ki ki kam ki jam bangi hap ki eksar ya kaban ya tray ban penmi pisah kan kemngi nang ni ngi don ni ka catering team ngi si le sat khawai ya tho ba si kha ba ki je sang ai te ka ko bangi yo nang tu de boro ka let sakani ka je sakri ke jongi ki don si ki wei de ki kam bangi ya ngi ya tray ngi ya ayu ban yo ban penmi pisah ban kersan kan kelalong kum ka wei ka long yeng ka bangi ya tray lang ya hakata ko kam kan ki don ki staff jongi menta bala la ya don bungut ki khda te ya bu don asli ki bas ki ba ki don ki ba penya ki staff te li on ni sha kum ta kan kalong kum ni nomor ki bo ni ki bom don ki don pasro ne te ki don pat ki ba don stang ki kemi te ki kemi pat ha ka jing len shop ka jing janjar ka jing duk don ki kemi ki ba don dan ka jing pang jing stom te ki daw ki jinge ki babun dan ta daw ki lawan ban kerpat ini ban jarap lem nomor ba kimla ban kersan school je ki kimla ban penbiang ka bam ka di ki te khumta kan ngi shim ki te menta nomor kat ba ki dang don kam ka jing smart care ku puli ku thi ti don hang ni onda kila ni ka song ha ki onda kila poi ka ta kerta ka ba kila suthu ban lej pai tingi pelat daga jingker ku kan kilet ke kani ngi pulong hang ni nei kani ong kani gadi ka yeng ong ngi kran chai be ki ka yeng ka jong pi kat ba pi dang dor kam ngi pi dang kwa ban don hang ni ha yeng ngim ngi kemen e ba pen don te na pilala ban yang halak ki jong ki kejat kata kala de ka por ka ba fi ben chim gi rai kan te kata ka de ka jing sutu ka jong yang ni kan kelalong me kum ka ying kemi ying kpa be kan ka ba ki nang so don kam ban don lang ban ngi so kban ta ka kom kan ki pas bi kinang don hang ni benta nomor ba mun kitu bagi result kinang ong apa nginang kwa ban puli let your masters so to dang don kata ka mesti ban puli ka biang te mentang nang up ikan ya kata te ki dang don hang ni te gitu bade kila ki kitu lagi lapas bi udah ki penyerap lang kan mentah ya hang ni bade ki penyerap lang lalong gi hen rong ba bat ki penyerap ka ban pen krekot ya kini ki kena nang tade ban penyerap lang ki kam ki jam hata kom kan kena menta ngidon hang ni pentor mengi begini ki kena kan thai apa siap nanti lum siap dah kidon ki kena senrang stay te kidon sakini ki teman bada ki senrang kan thai ki ngibu sekensi apa ka jaka balang sti kan te kidon buat sani ru laingut ki ba don hapring ke jing don kam bada ba ka marga jing sitom ke jongki te ki la habdan lang bet ni sini kan kidon rewut ki teman mentah ki ba don po jing pet sumar sekar jongi kan balik school na kini tang laingut bom school iwei badang arsnam balik school ti iwei pat iba don ka jing stom ka jumut perkhat mengisu hikai i bada hayeng kat ke bayu kan ari report sipun ki iban kran da yu lai kublai sipun ni firu nakal yang jongka mopor te nget ba lingba kani ka interview ka ba fishim kalong ka jingker khu ya ki wairu njo ba kenum do jingker man wat ya ki bapet ya kani ka interview ru se ki ba don haplang jing janjar ba don haplang jing wat gitu ha jing long khun sweat ani jing long ri kun thai ni jing long teman ka mom don mono ba khumi bapet chepi bat kum ta ter kwa long pi phai su blai un thau ka lat ka linti ka
Kumbau boleh tahu kelat nanti kini babon kini kelung kena badan hang ni kiba don ki kiba don lat don lenti syot ndrai utrai tahu kelat ke lenti ya ki bat kumjuru kalong kejing tuai ka jongi ba boleh onda kerku ya pi bat utrai onda yalam kejing kejong pi wat num du jikermen tanggatai bu kejing senya utrai nyarap nyalam pi kan